kendiat kawai ako ban itu bahwa hakane ke sub production kino isim menta ilaban wai tang ke kasi bagajantia tang kita iparlok sa sisin pat leng bagani ka video nga khot nga wer bat nga pediang so bhai pi iwei pat nga don hakani ka por bat iwei ni ki klur nor wai jong ka bri nyau trap jongi jong ka ri khasi hak ba barok ngi tip bat ngi itu i bat ngi ju bananam chapang jong i bat ita ide iba ram suciang bat ngi don ru hang ne hak ju ka por bat iwei nai aktor balak pau jong ka ri khasi bat bangila ju i ru hapo YouTube channel na ka wei ka por sa ka wei pat ka YouTube channel ka ba ai kerteng if lapasam bat ka kerteng jong i ide i 3D lapasam te patung ini syak skor ka ai ka ban nakaliang jong ki don ban pensngau bat ka ai ka khubor ka ban nakaliang jong ki kwa ban kentiu lane ban yarap namta ki khun samla ki badon sap hang ne hapo ka rikasi hang ne hapo ka jala ka jongi batung ini syak skor tung ini ngap ha ya ka jing batai ka jing tha ka jongki khnang ba phinum bakla phinum miss ya ka ne ka opportunity ka ba nakaliang jongki ki kwa ban ailat namta ki samla kari khasi jongi te ha kan ngi ka don ka plan ka jongi langba jong kan ka video bangi wer ye ki khun samla jong kan ka bri nyau trap bakin wan ban yeshimenta ha kan ka singing competition bangin wat ki breu ki badon sisa kata kasap kata len bangin penkiu ki la i ki don kata kasap kata len ki yo ye ka ban yeshimenta ha ka ban ruai ha studio ka jongi kan bangin wat ru ki nong ruai menta bangi don kam ki nong ruai kenthe bat chenrang i la ki don sisa kata kasap ngin shim kata ka kubuk siar ye ki ban penkiu nang ba kata kasap ka jongki to le se la don kinu ki jing bom sai te ka ai pat nakaliang jong pi kwa ban pensngau thu la ne khnang ba kan suk ya kini khun samla ki bakwa ban ne sim benta ka ai nakaliang jong pi don jing batai ha ba ya dei bat kan ne khndiat nakaliang ga jong ngi kwa ban pensai lang ba ka ngin sa ai ya ki phone number jongi te kin kila ban phone hagini ki number ki bangi ngila bu te kila ban phone ki yo ga jing tip ko company ka ai ka jing angnut bat ka jing kwa jong pi haba pi don ni ka jing mut ban sedang ni ka sub production ba phin kentiu ki khun samla ka ai ka jing ka ai ka kamat ka ba snau khia bat ka ba penlong pi ba phin ni ka kalat ban pli lat nam ta ki khun samla nagaliang jonga ngayo ibon ki na pat ki kenthai ba senrang ki don kasap haga ban ruai ban ayu dan nakalian sunga ayo i ba kwa ban kentiu yaki bakin ya syakman da ka ba ki kin slur ka sim langba kane ka sub production ka bangi pun mi ka benta ka ki ruai te sakawairu anda kila ayo kum kane galad te subu kumangi ka sa production gi don kam yi kinong ruai thamai bengin jet kenthai ba senrang apo studio jongi te ba kan ka studio lang bagi jing ruai bengin thau hi ki anda kila don lang kabut pikwa ba ki khun samla kin register la dia ban sim mentah kan ka singing competition ka ba phin penmi mentah bat ya kini ki ba tebit ki ba sim mentah ki ba tebit ha kan ka singing competition phin sa khot yaki ban long nong ruai haka studio jong pi insya ka ada yang taba ni don kam ki nong ruai betmai dia menta kalau ngapet bon ki badon sap ku mang amne tamba ki mi olat pat ban ki sekmat kam don ka platform nam ta jong platform hoy ta nagaliang jong ni ka sub production mi ai ka lat yaki bakin register kum ta kan poi hakata ga thong takin sayo ban record ban long ki nong ruai te kermen scam baleng ba kan ka jing prilat plinti jong pi in yo ban sei kita ki klur nong ruai jong ka ri khasi bat jong ka bri nyau trap jongi te ngikit bokit wiang ba kan ka jing angnut but ka jing thmu ka jong pi kan long sha ka bajob perlok pila yo snau kat to ka jing ya kren bat ka jing pensai na kaliang jong kini ki samarang ba jongi ki ba don ya kasap ha kaliang jong ka acting bat ka liang ban ruai iba ram suciang bat iba 3D lapasam te ngi dap da jing sau komen bar ngahun kemen sim ban yo ngau ba kum kini ki samlarang ba kim hun ban
kiu tangile de simet handai ki kwa ban pli kalat kelenti na banta jong ilang tengas ngau ban penslur ki pi ki kun samla ba ngin ya mi syakmat ban sim banta ban sim ru ekene kalat kom kalat ka kabuk siar ka kaburu pana banta jongi ban let se menta ka online singing competition handai ngim tepat ba lengba kan ka competition ngila ban long kita ki klur ki papau nam jong ka rikasi bat jong ka perthai ru komju te namar kata nakaliang jongki kila ada pensai kato ban nakaliang jongki ki pediang ban ruai hang ne tang ke badai ya haga ketin sora pat ka ketin jantia te namar kata namar nakaliang jongki le sela ki ailat ya baru kat ki jat ketin hapo kari khasi ka syam jing ki ban sotu te syim kene bat pediang kene kom kata kalat ke kabuk ser ke keburupa ban kentiu ya ka sap ka phong ka bapidon bat dei leng ba jongki ru ba kila ailat ya pi bat kane ka longsha kalat kelenti ban kentiu ya kasap ke bangidon te nakaliang jongki kila pensai kato kinu ki bakwa ban sim menta sabha ban check how ne number whatsapp bat pila ban phone ru yaki ban keli ban benia sepang nadu lanu sedang bat enle komno ban register lane kinu ki lat ki lenti ba kinla ban ya kendu ban ya keren bat pi te ngaj scam bakan ka video lengba jongpi pin pensap priang syaki weipat ki kun sama syaki weipat ki paradok ki prasnam jongi bakan long kata kalat kelenti ban kentiu iwei ti ngin sai kenduk pat haka wei ga video kublai sibun